Sa sisian pat ngai ka blei pi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong thra Jesus Christ nong pen em ba ya jongi ya ka jingpuson na ka tien ka jong blei dongin ye pule na ka shithi skinong galatia ka long ka ningkong ka khat ka ba shipho ka kentien ka bong namar Hato mentang bhoh ye ki briew ni yo blei laring wat ye ka pen so bahai ki briew Ladang adang penso bahai ki briew ngam shimlong ushakri ukris. Kini kalong ka kentien ka badon kam hadu kata na ka benta jongi baro ki ba shakri ya ka kam ka jong blai. Hang ni i buab se Paul ukraini ni ka kentien. Om da ka jing sarong. Ni ka kentien ka badap da ka jing sngau kia. Habu yo sngo badon ki ba yalap ka gospel ka ba compare ka wan ra ka jing kuslai ha ka jing mod jong ki bangai ka ba i no ya ka jing ai ka jong blai baling ba jong kata ka jing ai ba tang ka jing ai hi ka ba la pen em yingi ki breo henry don ki ba yalap ka gospel ka ba compare ka ba penong i wap sa Paul pun kreni ni kentien hagi dekat ki bahasua kata galong balada uno lani mano ki yalap ya ke gospel ke pair na ke ke ba ki bangai ke liyo ptiang na ke ba ki bangai ki ladap ya ke ban yo sngo ke ba longkeng ke nongrim ke ba Jesus Christ ladap bantai wa absol Paul wong tu uta wanra ya ga jingalap gospel ka compare na ka nong rim ka Chris ula da bantai tu ai bu tau breu ulong blatem barom tang tau breu ande wat mangiru wat mangau Paul larang ya lap ya ga gospel ka compare ba wat larki angel ru ki wan banyalap ya ga gospel ka mede ka gospel ka jong Chris tu ai ba ka jiktem kan wan hangi lani hau angel lani hakita ki ba wanra e ka gospel khala bangi yang ni ba absu Paul adien jong ni kentien wong hatu ngarang bhoh e ki briew ka ba mat hatu ngarang jit e ka ban pen kemen e ki briew hadu bangin da i no ya ka ban le ka mon ka jong blai wa absu Paul wong hatu ngan bhoh e ki briew ni yo blai Hadu ngan pen kemen ni ki briew ngan pen so bahai ki briew ni ngan pen kemen la ni pen so bahai yo blai hadu ngan wat na ka pentawan pen so bahai ki briew wa absul Paul bo ni ka jinkali shaki way but shalade baru agi ni ju babu ong la ngarang pen so bahai ki briew ngam longken ushakri ukris hagri ka singi ka minta tu ai beri ka ketien kan ngam jelio ka download ka jumpi ba fin so thu ya kini ka wai balarangi kwa ban long ki shakri ka jong Chris ni hab ya ka ban shim ka senjam ban pen so ba yo blai ning kong la ka jing pen so ba ki briew ka dei bat ka ta ka bangi pen so ba yo blai ka long ka ba shibun Henry larang ipin so bahai ki breu hadu bangin yai laj no na ke mon ke jong blai pargin pin so si no yu blai kata kalong ke jing bakla ke bakrau ta dene ta da ali ke singi ke minta ken ma ba ke jing ko ngo yu blai om tang bagalong ke badon kam ke pin shisha ru bangi long da shisha ki shakri ke jong Chris larang jit ban pin so bahai yu blai ning kong kapin i paul blakeng wan ni kong e ha ka jing em ka jungi andai la ngi jit ban peso bahai ki breu ngila bo e ki breu ka chaka ka jong blai to ai bagi ka tien ka jong blai kan long shisha ka jing alam lenti na ka pata ka jing em ba man la ka sngi pangin jit ban peso ba tang yo blai ba ye ushwa ning kong Ito blai ka jing suka ni ka singi norang kat bat ngi bun ai ka jing bangi laban pen so bahaya
perwanum klet, ubleu i jepi, kumba pilong. Amen.